Kumta pralog mendagasni ngilwan ra ya ke film ke balong ke film Jumbi. Hadin ke por ke baslem bha. Ke bakerteng jongka kalong 28 week later. Ha ke basdang jong kene ke film lapan I hangi ha kesni ke banengkong. Ha ke bau khiang jingpang ulasdang ban sapriang man la kesni. Ke bamut baha kene ke kenting in sapej. Ya ki jingya tu khana jongki katto katne. Ki wepat ki briu ha ke bau khiang jingpang ulasdang ban sapriang man la kesni ngiyo iya we briu bakerteng udon. Badang set jingbam bat ketengah jong u ka Elis. Baro arngut kisah hakaying lakat tu kat nepor. Namar bau khiang jingpang uladep sapriang cakeleng ki jaka sabar. Bat ki Jumbi ki ladap lut. Kumta bat kini ki lainut saungut ki briu kisah ha ketakaying ha kebadon uwe cenrang ubakerteng ujokom. Ka we ka kenthe ka bakerteng ka kim. Bat ki we pat ki kopel tenmenru ki don hangta. Mentau don udang lej di Bat ka Elis ha ke bangitip ba namar ki katto kanne ki jingle cuti udon Elis ki lapha yala ki khon sa France ha upnai baladep bat utau khian jingpang ula sa preng jongkari bilat don bok ba menta kesni baro ki khun jongka Elis ki laim Henry baro arngut ki don ha ka jingma da ke ba perkhat ba baro arngut ki yo ya ka jing siausi watla kini ki bru ki don hamanla ka ying kawan sa kamich ha ke bangi I ba ukendas utang keleng bat kalong kumba kadei ka permit namar ka jing ngapjar ka bapla kala sapriang saudong kelajan sedang ya ka jing bamit ha kata ka por kensan ki siau ya ka sur jong khna ubayam jurbha bat kata ka sur kadang ong ya ki ban pli ya ka ying kumta ki berkhat badon ki khna ki bawat jingerap naki hadin kata ka patha ya ki ban pli ya ka jingkhang bat ong tongin le pej mano bade bat wat da klem da lej ru ka jingkhang ka pli namar omdon ka jing sangye bat kim tip yau khna u yo pang ne em Onda la pli ya ka jingkhang kansan ka jingchai kasni ka bachai bha kawan rung bat ngisiau thu baha kata ka jingchai omdon por na ka benta kata ka mit haying kicha cho na baro kilyang ha kata ka rukom ba ka jingchai jong kasni kaman rung bat kumba la ong ba ka jingchai jong kasni ka hap hakikmat jongki katto katne por kimla banyo I bha ka balong namar ba ki berkhat ba ka jingchai jong kasni kandum hadin kata la bamru yau khna bat kita ki bru kila kli ya u banang no Piwan bat ka e kabala JFP nang tau ong ba kansan ka kmi bat kupa jonga ki de banlong ki babit bat ki don hadin jonga ban penyap yanga namar kata ngala pet krat na ying jonga Henry hakta por bun ki jumbiru ki la pet krat hadin jonga kini ki jumbi ki la ban hirthma hang tahi hakta ka jinglong ka badum ka kim ka persyang ban pei sabar ban pei kumno kata ka jaka sabar hakba ka yo I ya ka jingki win hapdeng ki jumbi bat nang ta kansan jumbi u hirthma ya ka kim na sabar ukem ya kti jongka bat tan ya ka kim ka pertaru Henry kamla ban pelai ya kti jongka nau tau jumbi onda kilai I bat baru kila lej yarap ya ka kim bat utau jumbi ulapan pra ya uding bat wan rung sapo ying bat uhir thma ya kim na baro kiliang kam chom la slem ba kane kan jia ki jumbi kila kersau dong ya kim ulap pra ya ki ying ding bat urung sapo ying namar ka benta ka bakongsan jong kata ka ying ka dei ke bala pelong daga kenthe habau yo I ba ka Elis bar ukna kila mare sakwe pat kaliang siau kamra namar bakim la ban mare state ha ka kamra bumar ki arut ki bala tenmen kila kala jumbi kat ba ka kim pat kalat biap ha ka we pat kaliang ka Elis bar ukna kila don ha ka we pat ka kamra Henry ka Elis ka khot ya u selade bat ka IAA ya u ban etno ya ukna hangta Henry ka Elis kale persya bat ka elam ya kibara arngut sa kamra jongka ka kerpat ya u banwan khnang ba onla ban im yau ta khna ru kumju Henry ka don jingma bat usnyau balada wan ban im yau ta khna ula ru banyap namar kata ula kiu hajrong khangit ula mino sabar bat ula persyang ban petno nangta ha ka ju ka por ka Elis ka perta ya udon nadin bat kapan jingerap na u bat kensan ka sur jong ka Elis ka sange ka bumut babaro arngut ka Elis bat khna kila kala long kinong cha penyap ha ki jumbi udon upet na ki jumbi da ka bau yam namar umla bat im yala ka tengah bat ki jumbi saudong jong u kito ki bayam re sa u kila poi sarut wa da ka jinge ka bakrau udon ulej ha ka ju kaling ha ka bau yo I ya jokop bau pej mie ya kaling bat kaling ru kalas dang ban bam ya jumbi ha kata ka por bat ha klimat ka but ujokop ru ula kelalong jumbi ula persyang ban penyap ya udon ha kaling kebayat Henry kwat lak kwa bandon hang ta udon ula cho ya ujokop bat ula penhap ya u najrong ling bat uwe ubru bayam umi nang ta dak ba ai kuble tang ka we hadin kane la thu yangi ba hadin arpo prasni ukhian jingpang ula sapriang keleng kari bilat hadin citio ki jumbi ki badon saudon jong u kilas dang banyap namar ka jing bam don jing bam
hadin khat pratiyau lapan bena bakari bilat kalalai lut nau neu khiang jingpang bat hadin arphosau tiau baro lapan bek biang habaro bat menta ingin sayo iya ke jingje hadin arpho pratiyau jong ukhiang jingpang hangta menta ngio iya uwei u officer jongka Delta Force bakerteng udoyel balong ru sniper batibit bha ubakakam jong u kalong ba udai ban pek ngor ya kanong ba baro batang suyo iya jumbi udai ban penyap no ya u kato katne ki officer na udoyel pek ngor man kapor hakanong ba batnang ta ngisatip bakanoto kala sensar ya kari bilat bat katba ki cipai Amerika kidang chim ya ka jing sensar ya kari bilat kibruru kidang cha wan ra biang sakari bilat namar habalajan omdon jumbi chu bat la persyang ban sedang biang ya ka jing im kebatikna da kebakhot ya kibru hangne bat ya kanong ba ha kebala pensinge ya baro ki khot ka distrik kabalong ka jaka kabasngan bat kabasef na baro kiliang bansa hadin kane ngyo i ya kawe ka doktor Amerika kebakerteng ka Scarlet kabadang suwan sa distrik namar haba kibru kelas dang banwan sa distrik namar bakalas ngain bat kakam jong kane ka doktor banerap bat ban pek ya kibru bun ki doktor ruk ki wan rengkat bat ka Scarlet hangtang yo i baki arngut ki khun udon Andi bat katami ru kilawan pai na France bat don kato kat nengut kibru rengkat bat ki balai no hangta ban phet hangne ha distrik baru kini kibru ki balawan lapa check up swai ki ha kebakiyo ruban tip ya ke kebalaje hari Britain bat kumno kibru ki yap hadu katne kiwan ban tip ya ke baru sepang kumno kila kelalong ki jumbi mendah ka por bapet nia kajing pep nia ka stami kalong ka besuk kat ba kajing penbena ka Scarlet bakarong jong kikmat ka Andi ki apher khendiat haba yo i ya kene ka Scarlet ka keli ya ka don mano hakaying jong phiru ki badon kum kata karong khman nang ta ka Andi ka jubab bakarong jong khmat jong ka kemi jong ngaru ki long ki bapher kata ka de uni upralok ka Andi udon ya ki juk ki jinglong jong ka Alice de na kata ka daw ba yo kum kini ki khmat nang ta sakhmat don bat kandi sakawi ka ying kebaum de ha kajing sia ka ying jong ki lairu ya udon ya kajing kli ban pe ya ka distrik bat udai menteri jong kane ka distrik namaru yo ban lei samanla ki jaka ka distrik bat lairu ya u ya ka ying bansa nang ta udon wanra akademi bat kandi hangta ban pensa ya ki hakta ka ying hak bo lai thu ya ki sepang kajing yap ka kemi jong ki bat kumno kala chap nyap ha ki jumbi henry uburi ya kane ka we hak jing sia bom chom la lei ban im ya ka Alice hak ta ka por u no ya ka Alice dalade onda kini kena kiliok singaw ya kene ka kubor jong ka kemi kilasyang si bat kilayam ha kapor menmit gandi kami othisu kabumut tangi kidur khmat ka kemi jong karu kam kenmau su namar balas lem kipor nak ta kadau ha ka step kabun kandi bat katami kila perkhat ban lei sa ka ying kabarim ha ka banang ne kadon hajanhi tangba hoi kadon sabar ka distrik 1 bat kan poi sa ka jaka kebasngan menta ka step udon on daula lei sa ka jaka 3 tami bat Andi kila lei sa ka ying kabarim bat ha kane kapor kiyai lengba ya ka jaka kebasngan bat kilei sa jun katba kidang le kumta udoyel ulayo i yaki bat baro arngut ki poi biang salaying bat nangta baro arngut ki sedang mancim kidur bat ki barim jong kaying kasem bat ka kimi jong ki hakta kapor ka Andi kalas yosiau ya kasawa najrong kamra katba kadang lei sa jrong kayo i ya kimi jong ka Alice kadang im bat nangta kala kendit ka Alice kayo i ya ka Andi kala kedup ya ka tangba kumno ka Alice kala im na ki jumbi ngin sa tip sakmat hangta hu army officer ru ulapoi katba ka Andi tami kilami sabar hangta ki army officer ki ying ki poi banwanra ya ki sa kajaka kebasngan hangta hu army officer yo i baka Alice kadang im kilara ya ka Alice bat pak sumar ya ka haki doktor henry hakne kapor ka Alice kam ai jubab ya ki jingkeli ka Scarlet namar ba kamla menta hakta kapor check up ka Scarlet katip badon ki badai ya ka tangba ka Alice ka jingsiau ka baklan ka bakerpang bha bau neu khiang jingpang kala banele ya ka bakam chom la pengkela sau jumbi bat hadin ka jinglei udon ka Alice kari hakawe ka kamera bat ya kini ki army officer ru kilatip baka Alice kamdon ka jingpang jumbi henry hakamet jongka kadang don khiang jingpang balada mano hakiwe ki met briu yo bandrung te uta unkela jumbi onda kitip ya kita kila penbor ban penyap ya ka Alice hangta ka Scarlet kalapoi kalayakren bat unu ucipai officer bat ka pensiau thu ya u bahakas nam ka Alice ngila ban chna ya ki duai bau khia jingpang umla ban presniu nangta kito ki balalong jumbi letse kalong ka ba ya ki ban long briu uyo siau ya kata une ucipai la persia ya ki ban ngem penyap ya ka Alice hakawe pat kaliang mentau don
ulayok sngau ya kata ka kubor lamare wut ban kendu bat ka tengah jong u ka Elis hak ba ki khun jong u ka Endi Tammi ki ya kendu hakmat udon hak ta ka por ki la srai bha namar uong ya ki ba ka kemi jong phi ka layap tang ba ka Elis ka dang im udon dar la deru la sngau kendit ba kumno ka Elis ka la ban im na ki jumbi hadin kata la lej hak kamera check up Don mano hangta ka Scarlett kat ba kadang keren bat kicipai ru kimdon sabar namar katau yo lat ban kendu bat ka Elis udon on dau yo iya ka Elis ulayam bha bat penmap naka baha kato ka sni nga ya phimarui tang ban pen email ka jong ka jing im ngalaphet hadin kato kan nepor ula dep keren ya ka Elis kalamap ya u hadin katau don ulakis ya ka Elis kanai kadai ka jing bakla ka bakrau tam jong udon ka Elis kam kala jumbi herre ka don ka jing pang kata kalong bau khia jingpang uyai keleng kamet jongka bau ne khia jingpang uyok banyai na kasni do jongka Elis sa kamet udon lengba ka jingya kendu hadin kato kan nepor udon ula kala jumbi ubitar kum babit haba yo iya kane ka Elis ka ong tip kumno kanje menta nang ta udon ula long sisau jumbi hadin kata ula let thombor ya ka Elis uchot jur ya ka hadu kata bakamet jongka kam kata wat ya ka liang jong u bat hadu baula ban penyap ya ka cisendon hadin katau lami sabar kum mujumbi bat la thombor ru ya ki cipai officer namar kata kato katne ki officer ki kelalong jumbi bat nangta kita ki officer jumbi kila penpang sibun ki briu bat hakane kaliang bun bha ki jumbi uwe da ya uwe pat ya uwe nang kata kadau kila phetno nakane ka jaka man pelai im ya lade ka Scarlett kalek tan ya katami kimi sabar bat hakane kapor ka Endi ka pek yauk pa udon hak bau mut ban thambor ya ka bat napok kamera jong kata ka ying kalek sngau cibun ki sawajur jong ki briu ki jumbi ki penyap ya kita ki briu ki he cipai ki laibor ya ki cipai ban set penyap ya ki jumbi tangba kalong ka bae ban set ya ki namar ba ki briu bomlong jumbi ki phetlang rengkat bat ki jumbi lada ki set kindep sawe pat da ka jing ka bakrau ki officer kelas set ka we hadin ka we kumjuru hak ta kapor bun ki briu ki bayap rengkat namar ba kim itu mano badai jumbi mano bomdei hadin kata ki cipai ki laset lut baro ki briu ki badon hoit pralok ki laset wat ya kito ki bomlong jumbi ru ondau doyol latip ulangnya bale ka je kumta namar ba udai ban penim ya ki briu om ban penyap ya ki bat najrong udoyol lusiat tang ya ki jumbi bat na kata kadau ka we ko jumbi kamut ban thambor ya ka Endi ha ka ba udoyol laset ya kata ka jumbi bat upelai ya ka Endi usiau thu ba uhap ban pelai ya ki briu om ya ki jumbi namar kata udoyol lahir najrong ying bat upelai im ya ki briu ha kata kapur doyol bat ka Endi kilapoi ha ka jaka ka basngan ha ka ba ka Endi kala ya kendu bat ka Scarlett naba ki yoi ba ki cipai ki set wat ya ki briu bomlong jumbi ka Scarlett kale thu ya kane ka de ka buit jong ki cipai ka jing thu kalong ban pesingya no sisendon ya ki jumbi henry lada ki jumbi ki sapreng te ya ka buit ru on pendon kam hak barengkat ki jumbi on penyap ya ki briu ki batikna kenang bau ne khyan jingpang un om sapreng chu baro kila septing onda kilo singau ya kata bat tangman pen im udoyol layalam ya ki sakawe pat ka jaka ka basngan hak ta kapor doyol bat upralok jong u kilatip bakat tokat nepor kanong ba on te ya kada ka bom na kata kadau pralok doyol ong ya u panlei sakawe pat ka jaka ka basngan hak ba upralok udoyol unwan ra da kaling suny banwan nyalam ya udoyol onda udoyol lo sngau baro ki briu ki badon rengkat batu kilalej sia kata ka jaka ka basngan bat ha kata kapor ki cipai ki set kawe katenmen kala klat no sen kabau dang yesem katto kat nepor menta ka Scarlett doyol Tammi bat ka Endi kilapoi ha ka jaka ka basngan Henry ka Scarlett ka thu hau doyol bangi ha ban penim ya ka Endi namar da ka snam jongka ngide ban sna duai ban persangye ya ka jingpang jumbi nang tau pralok doyol lawan da ka helikopter hadin ka tau loi babun ki jumbi mi nadin jongki uneu cipai ong ya udoyol panlej batu tangbau doyol ong ladangi penim ngi haban penim ya baro om tang ya we ne ya ka we tangbau cipai umtre namar ba ki he cipai ke ladep ong ya u om de ban penim ya ki balai im na ki jumbi ladau neu cipai penim ya ki uru ude ban yap udoyol ong ya ki ngan penim baro kat bangala hak ta kapor cipai ong ya u pej me hab banwan kendu bat ngaha stadium kin om yo bangan wan shaw ya pibaro hadin kata uladep ong umi no nangta kat ba umi ula penyap ya ki kato kat ne ke jumbi hak ba kine kilak ban poisuk
ha stadium mentapat barok kila mere kila poi ha kajaka ke basngain ki cipai ki bread ya ke gas ke ba penduk pendam kami bat ladau no bru uring mesin kane ka gas ka include jongka network system kandu bat na kata kadau bun bha ki jumbiru tangban la im na ka gas kiding da kamas parlok kene kidang lej da kali ka kalipat kamstat ha ke ba doyel lami na ka kali banyet yaka menta ka kali kalastat henry hang tanadin uhe cipai liyo iya ulai lat bansiat tang suyo iya udoyel kilaset yau menta hajrong kali ke Scarlett Andy Tammy kilapoi ha surok rel kiyai napu utau krem surok rel hadu bagi poi ha stadium bat kendit kiyo iya udon zumbi keba katang suyo i uladai yaka bat ka Scarlett ru kalayap prolog bat hadin kata prolog udon ulasdang bantombor yaka Andy keba udai yaka henry klemon ru kata mi kahap bansiat yau kepa jongka mentau kien jimpang winfek haka Andy kirong kemat jongka kila kela kilong tik kum kikmat ka Elis ha kapor bakadang im Henry Kandi kalong kum ka Elis namar kata kam kela jumbi Henry baro ar kila poi ha stadium ha kebau neu cipau yo i yaki uong ngan penyap ngan penim yaki nang tau musiat yaki bat upencong yaki ha lip kotar bat kini ki bru ke lej chasor ha kene kapor ngyo i baro kanong ba kala jotno ukhian jingpang uwan biang pat menta shua berpengkut ya kane ka video arpe prasni hadin ka helikopter cupai kadon hakaju hajan ka helikopter layok siau ya kisur briu keba kapan jingerap laneu neu khian jimpang ha France ru ulasa priang bat nang tangi lei ki jumbi ki mare nadin jong ki briu hadu bagi poi ha utawar bahe ha kebangi tip ukhian jimpang usa priang keleng kari bat hakaju kapor kane ka story ru kalakut kumno pisiau ya kane ka story siau ha komen hapos comment section kubli chibun ya phi kinong page ngin sai chem ha kawe ka video